Kanega day ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar ki mat bakong san jong khubor mata ka step ka life hotelik ulaber kilong nang keu ki bayo yo COVID-19 sya ka khandai spa nyop khundai ngut ha India khambon hajala Maharashtra Lasai gasngi on plebiang ya kidukan de marbam roshan bat kidukan bade marbam ha ki benda kanong ba Shillong na du khandai bajim step hadu san baje janmin ka jing pinya jangai iwei na iwei pat kare ka jing job ya ka jing ile persya ya ka khlam COVID-19 ong umunti rang bado kari Narendra Modi ha program man ki baat jong ka All India Radio but pet ngor ba ka tanat state administration jong ka jala Tripura ya ka kot ka khia jong ki san hajar lai spa khan ringut ki breu ki batang shuan sha Tripura ki khubor ki babnya ka jingdon jong ki breu ki blayo yo khnyang jingpang coronavirus hari India kalapoi shadu ki khandai spa nyop khundai ngun na preng gini ki khandai spa nyop khundai ngun prap nyongut lala ban pinkot no bat option ngut ki lakhlat no ka jala ka babon tam ki bayo ya kani ka jingpang ka de ka Maharashtra ka badon hadu shispa prap ngut bot pat sa Kerala ka badon shispa prap arngun habakran beglap thai khubor u joint secretary ka tanat kot ka khia kari ulaf agarwal ulayathu bag sarkar ni ka da bunkam ban batha ya ki sarkar jala bankin petngor bha halor ka jingpor jong khnyang jingpang coronavirus une u joint secretary ulai thuru bak sarkar kni bat ki sarkar jala kila sim khia ba ban pintikana ba ka lockdown ne ka jing songyeng bat ka social distancing ne ka jing penjangai kantre kam ha baro ki jala jong kari u agarwal wala pentipru bak sarkar kni kadang penkhre bha bat ki sarkar jala na ka benda ki jaka sumar bat ulai thuru ba ka jing thmu ka bahmat e jong sarkar kolong bandon ki jaka sumar COVID-19 ha ki hospital bat ki blong ka Deputy Commissioner East Khasi District kalapentip ban ailat biang ya kinong song bekinyo thiet ya ki marba mardi lembat ki wei ki jun dankam bagan ple biang ya kidukan de marba mardi lasai kesni ka life huwe tere uleber na du ka por khandai buje step hadu ka san buje janmen kane ka Deputy Commissioner kalapentip ru bakidukan de marbam lapentio shapraspa khandai sautli lembat khatnyo tli ki mobile unit nagbenta banla ben biang marbam ya ki patba nagaliang ka Deputy Commissioner kalau ong bahabay day bat kisnong hakathan nong kani ka jo ka jimpin bet kan trekam da ka jinga sung tho lang ki video ki zonal team leader bat ki rangba shnong haringkat ka jinga trelang bat ki pulet khamtam ban pet ban pinya ya ka rukom ple dukan da ka babot renti ya ka jing batha ka Deputy Commissioner kala kan tuyu ya ki pat nong sung bakin da bot perking ba ya ka jing batha khamtam ban pinjangai iwei ni iwei kumba shimitar bat umdei banyalam patba ban pingkhamnya ya ki dukan ha ka por balik thiet leikan Hagawai pat kalian ke sarkar kalaya thuru bakla dep banya penbet bat baro ki DC na ka benta ban pintikina baki jhol bat kiso ki bla pinmi da kinong rep kinum sep ai henry ki de ban poi shadu sha ki pat ba khanang ban pinya bet ya kane ka sarkar kala pentrai kam ya ka 1919 items ka banya trailang bat baro ki DC na ka benta ban pinya bet pinya renti ya kane ka kam Menteri rang bado kari India Narendra Modi ulaong ba ka jing pinya jangai kadai ka wei ka kabala ban yakhon ya ka khlam COVID-19 ne coronavirus but ka jingshong hayeng minta ki por kadai ka lat ban yada yaldi na uni khnyang jingpang coronavirus haba ajing kran hak program man ki baat hak All India Radio nan kasni umuri ulaong ban yada yaladi bat kilong yang kijongi kipat ba kari kidai ban shong hayeng une umintri rang bado kari ula ongru ban yele persya yo khinang jingpang coronavirus ha kari kabadon kumba chispa life ho klur kinong shong kidon tanggawe ka benta jong ka jingele ba kata kalong ban shong bet halayeng umuri ula bendrap ru ba katma persya yo khinang jingpang coronavirus kadai hapling ka jingim bat ka jingyap bat deina kata kadaw ban night na ka jingyap de ban shong bet halayeng Katangat kakoi kakhia jong ka sarkar jila Meghalaya kalapan pau bante alakam ya ka jingpor u COVID-19 kipat ba kibawan jingwan na shabar jila kidai banshong hayeng banpet ya ka jinglong jiman jong kakoi kakhia ka jongki so layathu bahapo ka Meghalaya epidemic disease COVID-19 regulation araja arho bakitu kibriu kiblapatha bandon ha ka home quarantine dak sarkar jila Meghalaya Kabala batha limba ke registration ha ka Meghalaya online gov.in/covid portal menta kidai ban download ya ka app Stay Safe Meghalaya limba ke link https://frio/jjry5k ban penpau ya ka jimenjur ban aya ki jaka kibakiwan kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam chipi ya ki kubor
Ka sarkar jilla Meghalaya kalarai ban ai ya ki ventilators sya artli ke district jong ka jaintia kum kadak ka jingpun kre lada dan kanu ka jingja na ka jingpor jong COVID-19 ni coronavirus. Ya kani la pentip da menteri kampo yang ka sarkar jilla Meghalaya Umar Lakman Rembui mina ka sing sajan hadian ka jialang bat ki boss insha jong ka East Gentle District bat ka West Gentle District. Kat kum ka jingpatha jong Umar Lakman Rembui ka Civil Hospital Jowai West Gentle District bat ka Community Health Center Cleariat East Gentle District kinyo markaway ka ventilator. Une menteri kampo yang jong ka jilla Meghalaya udah pentip ru bak sarkar jilla keladap mang 1,000 kuntal ukhaw na kabenta ka East Gentle District bat 1,000 khandai punyo kuntal na kabenta ka West Gentle District jong ubnaya yong mendausnem. Sekretari Katanat Help Jong ka Jilla Tripura Debashish Basu ula pentip baka State Administration kanang petngor bha ya ka jinglong jingman ka kot kakhya jong ki 1,000 laispa khandrengut ki breu ki brang 1 phai dangshan sha ka jilla bat kani ka jing petngor ya ka kot kakhya ka jong ki kalong banyada na ka jingpor jong coronavirus ni COVID-19 na pleng kini ki 1,000 laispa khandrengut saf hundai ngut na ki labu ha institutional quarantine bat ki wei pat ha ka home quarantine ubasi Turu baka State Administration kalas dang banwat banya ya kibriyo kibalarung sa Tripura bat kini baro kinsahap ban ajing tip ha ka State Administration baki warna ay. Unio Secretary Katanat Help jong ka Jilla Tripura ulay turu baki tiar yada ne ki protective gear jong ki doktor ki nurse bat ki nongtre hajaka sumar ki lapoy ha ka Jilla balawanra yaki na Kolkata lembak helikopter. DGP R Chandranathan uloong bahadu khatsa hajar ngut ki pulit labu banpet ya ka jingputrekam ya ka curfew bar ka lockdown lembar ki wei ki kam na ka benta banyada ya ka jingpor jong ka kram COVID-19 ni coronavirus ha ka khubor sikipat ba jong ka jalla une DGP ulai thu ba ki pulit ki layarap ya ka jalla ban pinbiang ya ki pat ba la ka long ban pensam ki marba mardi bat ki dawai ki dashin une he pulit ka jalla uloong ru ba ki pulit kinsim khia ba ya ka kam khana ba ka jalla kan lan na kani ka klam COVID-19 ni coronavirus. Uchandranathan ulama hamting ru ya kipat ba kimdei banni sabar da umdon ki kam badon kam bar ula kenturu ya ki nong song snong ba ki dei ban song bet hayeng banat na ka jingpor jong khnyang jingpang coronavirus ni COVID-19. Menteri Katanat Food and Civil Supplies jong ka Jilla Meghalaya James K sangma hinen ka sngi ula le jingo ya ka South Garo Hills District banpet ya ka jinglong jingman jong ka ne ka district lembek bat ki kattu kat ne ki he officer ka ne hi ka district James sangma ula kentu ya ka district administration bat ka frontline worker bakin bitang menteri ya ka ne ka kam kumaki jule banyada na ka jingpur jong khnyang jingpang coronavirus ni COVID-19 James sangma ula pentip ru baki jingduna jong ki marba mardi kum ukha ata udai lembat kiwei ha ka district lembat ka jalla hiru ansala ban pinmet no ha kini ki asngi balai sngi James ula kerpat ru ya ka jinget relang jong ka tanat DIPR bakmara bakade banyak kerpat ya kipat ba ya ka jinon kam jong ka social distancing ne ka jinga jangai para breo na ka hukum syongyeng ni lockdown ba arpuway sngi jong sarkar kami ki MLA ki NGO lembat katu kat ne ki kinhun kilami syakmat hanong ba SHILLONG ban kineria kakti jingerap syaki baduk ki bajenjar ki bomla banyo bamyo di hakum kani kapor ka SHILLONG Bengali Association kalami syakmat ban ajimam ki puliat bat ki wei de ki bor pahara ki bah pahara hamanla ki jaka jong kanong ba SHILLONG kini ki khot jong ka SHILLONG Bengali Association ki alit na ka wei ka jaka sya ka wei pat ka jaka ban aibam ID ya ki pulit bat ki wei de ki nong pahara ha ka juk kapor UMLA ka SHILLONG West uba Mohendro Rapsang ula pensam ru ya ki marba mardi sya ki breu ki baduk ki bajenjar ki basa ha ka nehi ka constituency Syaban kunkut ya khubos sai sen ki mat bakongsan nang kieu ki bayo ya COVID-19 sya ka khandai spa nyop khandai ngut hai India khambon tam hajalla Maharashtra lasai ka singi on plebyang ya kidukan de marbam roshan bat kidukan badi marbam mardi ha ki benta kanong ba SHILLONG na du kapor khandai bejem step hadu san beje janmin ka jinge jangai iwei na iwei pat ka de ka jingjob ya ka jingele persya ya ka klam COVID-19 ong umintri rang badu kari Narendra Modi ha ka program Man Ki Baat jong ka All India Radio bat pet ngor bha ka tanat State Administration jong ka Jilla Tripura ya ka kot kakia jong kisan hajar lais pa kan ringut ki breu ki badang suwan se Tripura
Katuk kubor kilakot ki bawan chepi naka studio jong All India Radio Shillong ba sakhindiat pon min se so ba ka Delhi station naka benda ki kubor khtin Hindi ha ka por pra buje ba kubor khtin phareng ha ka por